Utan krido de Elmeda Neves udai uwe na ki politician lani unong yalam bakraw ba hapo jong ka represal ha ki por ka pamenchwa. Laong bala khaya u ha ka wei kanong ba ha saw joyo delrey ha ka saw trik jong primat jong snem chajar knaispa shipau. Unives ulabat shibun ki kam ki bakraw ha katikari. Ha shua bon chajit kum president jong ka represal. Haus nam chajar knaispa prapusan. Haus nam chajar knaispa prapusaw. Unives ulayat kelang saudong jong ka represal ban pan jing kersyan ni kipajba na kabanta ka election president kabanlong ha ketika rui. Henry ka wei na ki election campaign kadba udang ajing kuran sa kipajba ula penmi ya ka wei ka kentin kabla penkendit ya ki babon ki breu ki bayo sengaw ya ka ha kata ka jingkran jong u laong balada uyo san phajar vote na kabanta ka parti jong u wat u Blei umla syu ban khang ya u ba long u president jong ketika rui. Kumta hadin bla nyew ya vote. Haga khatsan trik jong Januari jong sem chajar knai spa propusan. Univers layo ya ketika vote ka ba ula kren ha kapor bukan ba sak election. Kumta haga khatsan trik Januari jong sem chajar knai spa propusan. Ula syajit kum u president jong ka represal. Rei ka ba pelagalong ba shim layo banchong haga syuki. Haga khatsau trik jong braimat jong sem chajar knai spa propusan. Kladai kesengi u ban chimti ya ka kam kum presiden jong ketika ri henrei ya ka janmit ha shwab un chimti no ya ka khat kum u presiden jong ketika ri utan krido neves ulayo ya ka jingpang ka bajur ha ki benta jong ka kpo jong u ka ba umla shu ya ka ban chimti ya ka khat kum u presiden ha ka ni ka janmit kadai ka por bo presiden ba u presiden kenyo ya ka jing shimsmai ha shwab ba kan chimti ya ka khat Henrei namad baka jing shitom no jung u bai presiden u haban shim smai marway ye kaban shimti ya kanika kam kum u presiden bashipor wat hadin bla le shibun ki operation utan krido neves ula khatno hak arphuai trik jumrai april jung snem chajar knai spa propusan hadin shibnai nadu bla pen bnai u ban shimti ye ka khat kum u presiden Henrei umyo wat tang ban shim smai ro ban long kum u presiden jung ketikari ula khatno na kanik slap rutai hak arphuai trik jong apple jong snem chajar knai spa propusan